Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Uba si Alan Lingdo Mauplang haka santarik mata unai wing arjar ka khandai ula sha jiet kum Lingdo batmai jong ka hima Mauplang ka baha bapo East Castles District hadien bawlayo palat khasaus pa vote da ka bapelem ye ki laingot ki kertong ki bayakon ye gani ki election ka balalong ha Mauplang Secondary School kini ki sangot ki kertong ki badai na ka jait Lingdo Mauplang ki kentop yo ba si Alan Lingdo ubadai unong job uba don kupar Lingdo uba ke marchan Lingdo bat uba winning star Lingdo yakan election lapanlong da ka Sales Autonomous District Council ringkat ka jingitre lang bat ki menteri ki bakrao jo ke hima Mauplang kinong jet yo Lingdo ki don kumba lai hajar khandai spa sangon na ki arpulai tili kisnong ka balas dang do ka por nyu beje mestam bat ka balakut no ha ka por lai beje ka no phai sngi Wonder ta jing thu jing tra menteri ki ba ki kun ki hajar kata gade ka senjam ka pangalaya te habang ayat kum bakraru musuh ba alala man yo manisim benta jing lam nanti jing menteri ki para bakra wakiri ramba yo shibun ka jing tip jing nang jing start karkon ka kam himasima but hadina bot ya kapinwan kata ka jing trang man kam tristong shu te nadu baklat I mama Lingdo berem te ayo kala kelenti no mo mat berkat jing tu baka jing terang jong te hadin hambut kumbayeng kesam ya berkat buat ni dayat ka lenti ka berhenti ayo kan ni kala banyak tahu kertong kandidat namu katong jonga galong nikong e ban ya tre manunda ta jing eteli jong kita ki apply election ban tre dekat buat ki nokit kam shnong kirang ba shnong sector shnong nakta buat ki kun ki hajari kata ngi hap ngi snap ya kasur jong pat dah bangala tre kum to bakra ngalamat ka jing tre kam naki menteri ru lala sha man ya pen urlong ki bun ki kam wat ki dang don ki kam bangi haban ya dang haban bai te ka baning kong ka dei ni kong ban ya sap usur kena kalian jonga jik siang apat ngam ngaho jik siang la kwa ai ban berisi bendah di jan kam sosial nai tapa sulong no ngapat ngadon ka jik seu no dak di bah khamat jonga baswa ne ka ka kwa iki ki makit sipti tendre undang la terwa iki ki tre ki kentan te kung baka pa mo tata ki pau ki don ki na abda samla ki dong long karta joki dang long na ki dang long kla samla to te ngam pasti kan kum berapa beliau banget bi isang dia nak benda ka bahar biat jong ka ba ki jigi ai jong ka himasima ka kamusnong kam thau kajing penyeng jonga mentai kani kam kolong nomor kar kum khok ka benta bang adai penyeng tengah kwa ai ban sandur la ne ban ket ban ba nang ta et ka himai mor ko ke nga ya kerman ni ya ta bang yo ka hok niki kun ki hajar et ka hima bikin ai kajing kersan ka pura ke ka thong ka ban kong e kum nu bangan le nang ta et ka hima la do blai bit yang ke bangan long kum tau kli no sensyar ban pet ban khmi nang ta et ka hima te nang kong ning shabi bangan sandur ya et ka hima ban pen pu pen pieng ya et ka hima kam tam e ban ngan rat ding khong ki e jong et hi mai porok oi ki kon ki hajar ki baye kendo khang ba nga ku mu kpa la long ku mu kpa jong et ki hima ngan kit ngan ba nang ta ki kon ki hajar jong et ki mai porok oi di persatra jong tu Lingdo kin lakra liet en ki Lingdo te ngaju buat akti kejar bat I muncua por dang long do te ai ki la no senyang subun ba jong I ken tengah kwa ro ban buat din lang man buat lang yak nupsa ba jong I la no senjang subun ha nak imlang kesalang tam sama buat aktif kat ngaruh aku aben no senjang subun man ngajudon kamsi menyakit ya balang ka imlang kesalang ngakermen makin dang jiet nak iya mimi mangkijang kan mau rom ya kayang bai mama inang mi na ya ka jing tumu nang nang pensa susu kan man ya kar di dustor nang ta habri bat ka sencar khadar long bayat bayat rti kita hi wa khamad ya melong ka sensar khadar hi kon jat be jarti kumbagalong ye don sawngot kinuya simenta ni ka jingjir ka ni ka election lungdo bar kumbagalong ki long kirong bak bebet bebiang ki bakakur lungdo Mauplang kala sei ten rei mentakasi ni bu hakarai kabastat jong ki khun ki hajar
joka hima mu plang ki ba de tang ki khamat rong ba ki ba khat phasam cheneng ki yo banwan nam taksi ban jit yondo te ko balong ni agu ible trakra badon dekat tham ko do jipimet leyo perya chaprang ni ka election ga jit yondo joka hima mu plang but sen ga rajin po sa kapor ba on sa khang no ni ki jaka thebut kamera thebut ki polling booth bar kumbakalong hi ngapet ba ki lajan baro kumba prapu prapsan mo ki lapoi ki nongwan banejit yo o lumdo jukai mau pulang te ki nong thebut baro ki don kumba ki don balai hajar khandai spa sau te ki lapoi balai hajar tamye mo te ki sungi baka ki kun ki hajar jukai mau pulang ki don ka jikli baglang not sisa ban yo no yo to lundo bapura juga himau pulang ngila sim ko karai ban kentu ye ki kertong ba ken nai pha kali ban le chao ban ngi kentu ki ro ba strong bakin batha ye ki kun ki hajar ki bre ki romba ban jet yo lundo kumba ki jule ban wan dor bar hima ban wan hi ban na jilot naldi mo te ngiru ibu kumta tena liang ki kandidir kum selobu kali bonon chau na kai maru ane ki rong ba snong ki ka chong ha ki rong ba snong ki kli kum no ban poi ye gini ki nong thebut chani te ngan nak li kai ma kap simlo pelot abade ta te ni ki darai bang le ro kelong mala su pen biang nam ta ban pen biang ye ki ban persuk i ki nong wan thebut ne wan jet yondo te kum ta ngi la su la pelot na kai ma malumla kat baidan i kon ji ma mo te kam tam kebubuan ki beta ba punya declaration deka disuksen tinggi isu don ketidlang bania rap ban pembiang i jidon kam napa punya declaration seprang kajingla ban pendorlong ban pelong ini kasih bom ta ba konsang de kini ki romba nang itri ki blaiket e kalkor juga hima nak pos kapor ban pelong yang dikasih ko makalong mentak ni